Ka skulbah North Eastern Hill University mynta ka sngi ka la ïasoi ïa ka dorkhas jong ka jingïasngewthuh jingmut lane ka Memorandum of Understanding bad hynñiew tylli ki kompani kiba pawnam ha Golden Jubilee Auditorium, Neikot Building, NEHU. U Registrar jong ka NEHU, u Colonel Retired Omkar Singh, u la soi ïa kine ki MOU bad ki nongmihkhmat jong ki kompani. Haba ai jingkren ha kane ka sngi, u Vice Chancellor jong ka NEHU, u Prabha Shankar Shukla, u la ong ba ka skulbah ka wad ban shim ïa ka sienjam kaba kongsan ban kyntiew ïa ka jingïatreilang bad jingtbit ha bun ki bynta da kaba ïasoi ïa kine ki MOU. Kine ki kompani ki kynthup ïa ka Indo-Korea Business Cultural Centre, Jets 24/7 Shillong, bad ka State Cancer Institute, GMC, bad kiwei kiwei. Professor Dhakar, already she had taken the responsibility to sign an MOU between the Korean language and Khasi, Garo, Jaintia, along the other languages of the Northeast.